Tenrei udrox umdei tangutu ma nadu uduma kekiat kini baru khot ki hap hapo jong kene katup kaba ya dei bad udrox tenrei kidan arjat kidrox udrox ubalong legal ubangila la long accepted la nila priang nak imlang salang udon ro pade kidrox ki pamla ban priang nak imlang salang ngangek titip ki ai kita ma bat ki ai ki ba kita ki drox ki bom pedang dak imlang salang ki wan ra ro ngatrai pilayat tep pilih yi baro askat ni kani ka dong ka than ka jong yi kala syak telep kani ka khlam jong drox ti kani ka benta ni hap ban ya trelang ni hap ya ka bangin ya rat teng khong ngimla tang nak health department amla tang nak social welfare ya ka bangin ya ka bangin ngin rat teng khong yakni kamla tang nak police department ka anti narcotic task force then rei kum ka shnong ka thau ki VHC sa ki shnong ki VDP sa ki shnong in hap ya ka ban ya trelang ya snok tilang ya ka bangin ya le ya ka ni ka thma kum bang ya le ya tu ya ka tu ka khlam covid khat khandai man hakani ya ka ni ka khlam ha ka be dei bung drugs le ka ni ka ba kham shar kai shu shu kaba penjot ye ki yeng kisam ngathai hang ni phil ayu hi hakani ka dong ka than ka jongi kai ka bala jia ki don ki long yeng long sem ki ba arngot laingot nakashien ki hap ya ka ban lech rehabilitation centers kini baro khot ki jia namar balai namar ni ailan ya kini ki jing sniu ki baret ban expose ya ladi kita tikini ki hap ki badang red piwan hang ni pidan ni kini ki jing sniu tenat ka jong piu pin shat kani kadai ka way kani kadai ka platform bat kani kadai ngan snow bon ong ba kani ka team jong kani ka film ling a kani kadai ka initiative lani ka senjam ka ba bahatam ya ka ba kile ban airo ya kani ka awareness lani kani ka jingkran ka jing pensya ya ka bede bung drugs ni dai ban indulge ladi hakini le ki ba pisno tenat ban syat le ya kata pentibet ya ladi kata let ki dancing class lani menta ka partai menta lengba ki online ma kini ki YouTube lani ka platforms ki prepare pilai ya ka ban UI la ya ka ban learn nang tu pilai ya ka ban yo shibun ki ai na ka tu bat kani ka dei ka wei ya ka ba pilai ban like ru na kini ki jing sneu pisno tenat ban roi kuma mentak ni don wei ban roi ibarwai ru ti ka turu ka dei ka wei ya ka ba pin dei ban indulge ladi haki ai ki ba pisno tenat namar ba lada pisau tak nak balik ekai sports ku mentahang ni hidon ki balik ekai football ma katuro ka dei ka wei ya ka ban yarap ya ka kot ka khia ha ka be dei bat ka met ma kan pen ki doksa ki jong pi kan pen klanya ke immunity ka pori ada ha ka met ke jong pi pila ban job ki bapun ki jingpang lada kila ban wan ki jingpang na ka mariang ro nang ta ka be dei bat ka bor jing mot jing perkhat ro lada pi indul seledi kini ki belong physical kini ki games ki sports nang tak kini ki berpisau tenat kani ro kan pelong balance ya kita ki kenja dawai ki beran ha jabi yang jong ubrio balada kini ki long balance kataro kan yarap ba pinla ban long productive ha jing im pinla ban ai ka contribution ni kan jing nok senyang ya ki im lang salang banang taro kini ki activities baru khot ki ba phile man taka singi ngalawan nadu mene ka dancing singing nang taka ni ka football kini baru khot ki yarap pro pi ban build ya ka social well-being dan promote ro ya kata ka benta ha ka bede ka jing im ke jong pi ha im lang salang ti tungin ya trailang bangin ya rat deng khong ha ka bede bat kini ke jing sniu ki badan ha im lang salang ti tangin de gentien ki bakhandiat khubai simo sniu bayalam ya pi sha ke jing yalam ke basniu fokus bet ya ke ba pitmu banle le be yakta na ka benta ke jing im ke babha ke jong pi khubai sibon Teman-teman sedang no ya kene ke dan